Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel DILD. Sngewbha share, like, comment bad wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh sngap ïa kiwei pat ki khana na kane ka channel ynda ngi la pynmih. Em khun, la jubab ka kmie. Lano lano ruh phin ym ïohi shuh ïa nga. Minot ha la ka kam bad long u rangbah hapdeng ka pyrthei kaba dap tang da ka jingrhah bad jingpihuiñ suda. Ka pyrthei ka la byrsieh da ka pap bad ka sang. Sumar ba phin ym ïa kyrsum lang bad ka. Ym don jingsuk ïa u riewhok bad u riewshisha ha ka. Peit, haduh katne ka shet ka dusmon shisngi ïa ka ïing jong ngi. Ngam don por shuh. Khublei, tang kumta de ka jah jar shapoh um. Kita ki tymmen ki shngaiñ bad ki suk jingmut shibun ïa kine ki khynnah, namar ba ki tipsngi ki la shong bad ki haduh ba kin da samla bha. Kim ju kynmaw ïa uta u kpa ne ïa kata ka shwar. Ki im nongkyndong hapdeng ka lyer kaba khuid bad ka bneng kaba suk. Ki trei ki ktah katba ong kita ki tymmen. Ki smat ki sting bad kim ju pynlut kai ïa ka por ha ki kam thala ne ki jingpyrkhat runar. Ki im suk im saiñ kham palat ban ïa ha ïing syiem. Ka khmat jong ki ka shai lynter. Ki bam ki hur lum hur wah, ki shet ka um ka ding, pynban ki khlaiñ ki ksah. Ym don ba tip haduh katno ki im suk mynsiem hangta. Lait tang kito kiba la mad hi ïa ka lyer ba synlar ha trep bad ha skum ki nongrep. Ha kawei pat ka hima la don uwei pat u syiem uba la don kawei ka khun samla kaba bhabriew bad ba stem kum ka kait syiem. U la kwah ban pynbuh briew noh ïa ka, hynrei ym man don satia uba ka mon. U la khroh la kjor ïa ka, hynrei kam treh satia ban kohnguh ïa u briew uba u mon ma u bad ka kmie. Te khatduh ka la ong kumne: Ko papa, nga don tang kawei ka jingkwah naduh ba nga dang khynnah, bad ngan ym shong kurim lymda nga ïoh ïa kata. Thaw ïa nga kawei ka liang kaba tang da kawei ka diang, kaban ngiam 50 ngut ki briew bad ki jingkit jingbah jong ki. Hadien kata ngan sa kohnguh kat ïa uba phi mon ban pynbuh. Lada phim pynïoh ïa kane, ngan shong samla rta kumne. U ruh namar ba u ïeit thep mynsiem eh ïa ka, u la phah wad kylleng ka hima ïa ka diang bah kaba kum kata, hynrei kim man lap satia. Kumta u la phah syntiat sha kylleng ki ri ki hima kiba markhap. Khatduh la wan ïathuh u nonglam ktien ba don kum kata ka diang ha ka hima ka shwar Mahadei, bad u la phah kylli ïa ka dor jong ka. Ynda ki la siew shisti pynshong ki muhor ksiar, ki la ïa buh ïa ban leit pynngat ïa ka. Kane ka diang ka mih harud kata ka thwei kaba la hap ka Mahadei. Uta u syiem u la phah bun hajar ngut ki briew ban leit pom bad ban ring ïa ka. Ki la pam ïa ka la bun sngi bun taïew, hynrei kam win satia. Ki shu khlieh pynban tang ki sdi bad ki ran ei tang ki wait. Uta u hynmen haba u la ïohsngew ïa kane, u la leit jngohkai ïa ka rukom trei kita ki briew. U la khmih thuh shi kyntien kwai ne. Hadien kata u la ong, kumno phi pom kumto? Kane ka jait diang kaba pher, dei ban pom da kumwei pat. Uwei u tymmen u la ong, wa ine i hep, i ba na ei sha? Ngi kiba la im ja baroh shirta na kane ka kam, phim tip ha u shim pyni ma phi? U la ryngkoh kdum hajan kata ka diang bad u la pam bad bhut bad bhut da ka waitprat lyngkha bad ka la kyllon khram. Ki la ïakhlad bad ki la khet ïa ka. Ki la ring hynrei kim lah. Ki la thaw da ka poh bad ki la pynshong halor ki diang bylan, hynrei kim lah satia ban pynsynthuid ïa ka. Ki la lyngngoh baroh kat kiba ïadon hangta. Shu phi ha nga, la ong uta u khynnah. Phim don buit ban ring ïa ka. U la shim da u jyrmi uba pur ha ka hi. U la kynrong khyndiat bad u la teh ïa ka. U la ring ïa ka kumba ring tynram pynpur sohkhia bad u la leit pynshet ïa ka ha phyllaw ïing ka shwar, khnang ba kan ïoh peit kai shuwa ba kin leit ring noh ïa ka. Ka shwar bad u syiem ki la mih na la ïing bad ki la ïaid kai halor jong ka artet bad arsut. Ha khmat u paid u bym tip shuh. Hynrei hamar ba ki dang mut ban hiar noh, ka la ang hup bad ka la nguid ïa ki baroh arngut. Ym don mano mano ba la ïohi ïa kane ka jingjia, tang uta u khynnah hi bad baroh kiba ïadon hangta ki la ïalyngngoh shano ki la jah rngai noh baroh arngut. Uta u khynnah u la ring ïa kata ka dieng sha kata kawei pat ka hima. Ynda u la pynpoi ïa ka ha phyllaw ïing syiem, baroh ki la ïa pyrshang ban pom bad ban stah ïa ka. Hynrei kim lah satia. U syiem namar kata u la kyrpad ïa uta u khynnah ba un stah liang ma u bad u la kohnguh. Haban sa dep u la kumpuh tnok da ka wait khmut ïa u dohnud kata ka dieng bad nangta hi ka la mih ka kmie jong u. Ka la piam bad ka la doh la dait ïa u. Ka da ong artat, katto te khun kynrad nga la lait na ka jylli ka shwar. La pyndep ïa ki jingkwah bad ki saikhum saiteh jong ka baroh ïa ka mynsiem jong nga. Mynta ka la ïap, ka mynsiem jong ka ka la ngam sha ki khyndai pateng niamra. Kan jlew bad kan wiar hew shi hew ha ki kynjri nar ba la thang saw bad ba la khum sawdong ka syngkai jong ka. Ki tyrsim ka bikrom pakhia kin ksam lyngba ïa ka met jong ka. Ka jingpynhiar mynsiem jong ka kan iwkhong kum ka pyut. Kan shri la ki bniat saw snam bad kan pyrkhun la ka met kum u kohmah jynthang. Kan takor la ka shyllang mat, kan ksaid, kan tim da ki ktien dujok bad kan bynthiew, kan kyrkha ïa la ka jinglong sniew ha pyrthei sngi. Ki khmat jong ka kin peit seh bad ki ngap jong ka kin ran bad kin sti kum ka briew kaba dang lah wan na ri ki snaiap. Ïa u klong snam jong ka la dung da u mnam pliang uba nep. Ka dang shu sdang ban ot ïa ki kam bymman ba la leh baroh shirta ha pyrthei. La weng ïa ka synrum na ka khyndew, katto te ka pyrthei kan sa kham bha na ka bynta jong ka. Ïa ka jingkut ka jingpynshitom jong ka ngam lah ban batai. Ngan leit noh mynta sha la ka hima. Phi te to da pyndep shuwa ïa ka kam kaba don ha khmat jong phi. Nga kwah eh ban ïohi ïa u para. Nga tang shu poi ngan phah wad ïa u. Baroh kiba ïadon hangta ki la sngew lyngngoh ïa kata ka jingjia ha ïing syiem ha kata ka sngi. Uta u khynnah u la thaw ïa kata ka lieng katkum ka jingkwah ka khun syiem. Ka ruh ka la ïap mat ïa u bad la pynshongkurim ïa ki hapdeng ka jingkmen kaba khraw jong u kpa bad ka kmie kata ka khynnah. Hadien katto katne por u syiem kata ka hima u la ai la ka long syiem ha uta u khynnah, namar ba u long uba stad, uba sian bad uba bha. Ka kmie jong u ka tang shu poi ha la shnong ka la phah briew ban leit shaw ïa la u khun na ïing kita ki tymmen. Bad ka la ri la dup ïa ki tymmen baroh arngut ha ïing syiem haduh ba kin da ïap. Ka hima baroh kawei ka la sngewbha pat ba la wan biang ka Mahadei Rim bad ki la pynbor ïa ka ba kan synshar halor jong ki ryngkat bad u khun khadduh jong ka. Hynrei shuwa ba kan shimti ïa ka long syiem ka la ong ha uta u paidbah kumne: Ngam mon ban shong ha kane ka ïing paki kaba la shong la sah ka shwar bad u syiem, ba ïoh kan wan bud ka sang ka ma ha u khun u hajar jong nga. Thang duh noh bad ïing bad sem baroh, ïoh ka wan hiar rai bisniew ha shnong ha thaw. Ka kynja taro bad ka shwar dei ban ym pynsah wat tang i serdep jot ruh. Ka la pynbyrsieh ïa ka ïing ka sem jong nga, bad ngan ym shong shuh ha ka. Shad, kheiñ bad kñia katba shong u dkhot u lamjew ban pynsuk ïa ki ryngkew ki basa, ïa u lei khyrdop u lei kharai. Nguh dem da u blang u masi uba tlem uba sada, ban pynjem, ban pynsngewbha ïa u lei longïing u lei longkur, ban bha ka duar ka lynti, ban long da ka phur da ka siang, ha ka thep mawshyieng, ha ka thep mawbah jong u khun u hajar, ha la i kur ha la i jait. Pam u lang duwan ha kjat u lei shnong ban her ban phet u ksuid u khrei. Beh tympem da ki dieng ki lymbuh, lai kynti lai wat, na lynti shnong shaduh bar. Tang shu mih ka sngi, synreit da ka snam blang ka snam masi ïa ka kper ïa ka prah, ba kan phet ka ksuid ka khrei na ka shnong ka thaw. Ñiah ïa u masi Sobreng Rupa, ba la pyndeng kpieng da ki sbai da ki syntiew sawdong ka ryndang jong u shaduh bar shnong. Te sa tangon sa pynïap ïa u da ki synrei bad thang ingkhong khait ïa u, ba kan khuid ka kyrtep ka klim bad ka shongsang. Naduh mynta da sumar ïoh phi shah thok ha kine ki ksuid ba la kylla na ki briew, kiba shong ha ki maw ha ki dieng ban pynsaja ïa u khun u hajar. Hei, da kynmaw ho, ban ym lah u suid lum u suid wah na suiñ na khyndew ïa phi ki khun ki kti jong nga. Ynda la dep bad la khuid ka lehniam lehrukom, ba la buh u ñi u kong naduh hyndai kulong, ki la thaw thymmai kawei ka ïing paki kaba itynnad ïa ka Mahadei bad u khun jong ka. Ha ka sngi kiew ïing ki la ïawer ïa u khun u hajar baroh ban wan ïakynjoh kha skaiñ lang bad ki. Kine ki la im suk im saiñ haduh ba kin da ïap tymmen shong prah. Te paralok, mynta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka khana, bad hangne khyndiat nga kwah ban ong ïa phi. Da kumne keiñ ka bampong ka pap ka sang haduh ban da pynjot ïa ka longïing longsem ki briew. Hynrei ka hok ka shi kyntien ka ap ïaishah slem bad ka ïeng don burom naduh hyndai kulong shaduh ka junom bhor. La hapdeng ka synñia ka ïongit ba ka dum katno katno, ka pap ka shun thlong mluh ïa ka, hynrei ha kaba kut ka jop hi ka hok.